phone number jung phi ula ban sa phriang haki apps ki be phi download bat panan kam nang ta de haki website ki ba phi panan kam bat ye ki data be phi panan kam mal kasngi ru kala bandon jingma bat kila ru ban trak ya u bar phun lane ya ka phun ban trak lane ban hak te ban laj na kita ki jingma alengen lej ke setting nang tangan scroll sepo kum tu hadin ngin lab ya kutu ba thok Google klik itu ke Google nang tangan klik untuk all service nang ta scroll hadu ba phin lab ya kutu ke batha phone number sharing klik ya kutu nang ta de hantu phi e phone number sharing te phin turn off ya kani hantu mod ba ki data lane ki lane phone number jing phi unom saphyang haki apps hagi third party apps ki ba phi panan kam lane ki website kino ki website ki ba phi panan kam unom la ban saphyang chu haden ba phi la de turn off ya kani bat ka ki data ki badai na po ka phone jong phi kamot ba ki la long save manta